Sa season pat nga ay kublay biang fi baro kiba. Jupenle jumot ban sngap bat ban shashkor ke ketin ke jomblay. Lingbag ni ke voice message ke mga ay. Mentagis ngi ngan pinkut no yang ni ke jing hikai ke biyaday bat ke Jingiohsngew ke banau blay. Bat nganget ngan pinkut da kaway ka jing hikai ke ba nganget ke ba kham Kynja Mynsiem. Laban ong no ke ba kham dan kam ba fin shai. Na mga lakren katukat ni ki jing hikai ki biyaday bat ke ni ke Jingiohsngew. Ke ba nau try bat ngalakren ru i ke jing pentut ban Jingiohsngew no try. Nganget kala yarap ifi kala ai buar ifi bafilaban syakri utrai bat ban nang kumno ye ban penmilian ban sngap bat ban syashkor ye ke surga jomplay te ngala keren ru menin gini gisngi ge bladap aga tu voice ke ba ars pa nrufu ar ngala keren ru aga jinge dei bat ke jing ke ba kraw haba gibriu kidan aga jing bomla ban Jingiohsngew namala dangimla ban Jingiohsngew nginumla ru ye ke ban keren bat ke pentut ru wat ye ke jinge dei jingi bat ki wei pat te haga juk poro ngala keren shibun haga jinge dei bat ke ni ke Jingiohsngew ke banau play te minta gesngi ngakwa ye ke bangan penkut no ye ke ni ke jing hikai ke be dei bat ke ni ke series bat haga ni ke mande ngin sis dang da wei pat ke jing hikai te kum ke jing penkut minta gesngi ngakwa bangan ai fi ye ke ni ke jing hikai haga ni ke voice ke ba arspa an rupulai ya ke ni ke Jingiohsngew da ke banga ai kerteng minta gesngi ka Jingiohsngew ba Kynja Mynsiem. Kasi kani kan kham long Kynja Mynsiem kham laban ong no ngan kham kren ka ba kham ong no ka ba jiliw ha ka ba Kynja Mynsiem kat tu kan ni. Bat ngakwa ba pin pelajimut syashkor ba sepuli ki di khot Bible ki banga ai. Bat kan ni rap ipi ba pin syai. Namar lesi laban na preng jong fi ki briu ki ba pisha skor ni gi jinkren rei don preng jong fi pim pa da shai ba gi jing dei ban ki ba kham jleu ha ga ba Kynja Mynsiem don pat na pi ki ba la kham shai na kwa ba ga ni gi jing kai ka ni rap lang ya baro alyang te tong ni pet ye ga ni gi jing kai ka ba nga ai kerteng ka Jingiohsngew ba Kynja Mynsiem bat ka ba nga kwa ngan ong fi men ga sngi ha ba nga kren chapang ga Jingiohsngew ngalawan ra lut na kiliang baro ndrei kawai ka banga kwa ngan penkut metagesngi ga dai bet habanga kren chapang ka Jingiohsngew ngamut bet ye ki skor ki ba Kynja Mynsiem ngamut ye ga ne ki skor do jingi ga bangi Jingiohsngew jingrwa jingtem ga bangi Jingiohsngew ye jingi tu khana ye ga jingi kren para briun ring kwa ngan kren chapang ki skor ki ba Kynja Mynsiem namar lada ngimpat don ki skor ki ba Kynja Mynsiem ngala ban ong kadai ke ke balong nong wei haga hima ka jomplay fila ban long nong wei haga perthei ke ba Kynja Mynsiem naga daga daw minta gesngi ngakwa ngan wanra ifi naga ni ga Bible ngan hikai bnia ifi knang ba kan yarap ifi ba pindup snot ho shapang kini ki skor ki ba Kynja Mynsiem ngala jukran ni gani hagi jingkren jonga ki ba menshua hare minta gesngi ngan khamlek bnia ya gani ga jingi kai bat ngada kwa ru ba pindapet ba lakadei ni em naga Bible habang kren shapang skor ki ba Kynja Mynsiem kham tam hagani ga testament ga betamai hagani ga ya jingi ga bamenta bau blay haga testament ga barim ukren shikibriu da rukom kren ga bagila ban Jingiohsngew hagi skor ga Kynja do joki Abraham Jingiohsngew Joshua Jingiohsngew Samuel Jingiohsngew da skor ga Kynja Mynsiem da skor ga Kynja do blay ukren da surga bala ban Jingiohsngew ga bangi ong haga ktien pareng ga audible voice Berke ega mga kwa ngan ong fi men nagisngi hagani ga pateng jingi menta hadin bau jisu la yap la ga dingfna but hadin bau la mi pat na ga jingta but hadin bau la siu spa ingi da ga jing yap jong u but nang ta ula ai hangi yo men siu ba khot jong blay ula ai ngi ga ni ga Bible ru bangi la ban ya pudi nga kwa bangan ong fi
ublay ukwa bangindan ki skor ki bagan jaman sim unum krenshu shingi hagarukom jong sur ke balaban yo snow di skor do lesi kita kalong kendiat kalong rare hangno baki brio kila ban yo snow daga sur ke balaban yo snow andre hagni ke pateng jingi menta ublay ukren daumen sim khoi lingba ki skor ki bagan jaman sim but day na kita daw ngakwa ngan kren epi hagajing day begini ki skor ke bagan jaman sim pitang shu snow tho yegane nganut ban ong finla ban yo snow no try malagasni hakini ki skor ke bagan jaman sim ublay ukren ngi broshisni tenga kwa ngan ong ifi yegani ko por ba pin snow tho yegani snapa fi ida fi puli yega bible aga gospel ko dong uyanis aga lanang ko banrio lanang ko balai ma bi nga lanang ko balai na ka khat ka banrio nga dale benia bai ga ni khindiat nang ba kan ya rap fi u ong kum ne jisu yohanes ka lanang ko balai ga khat banrio ong ya ka bala khana ka jong ka do ka long do ba de ga bala khana ka jong Mynsiem ka long Mynsiem ka ba mot adien bala khaingi na ka do nay may nay pa ngilong brio but nda habang ngilong brio ngidon ka Jingiohsngew ka jinglong ren yang ngidon ki khmat ki khmot ki skor ka shintur ka jingsno tho mo ngidon ga ni ka Jingiohsngew but nda habang ngi kren ba lagi kini ki pa ba ki parlong ngilaban kren na ngidon ki skor re haga jugo por u jisu ong ne ya ka bala khana ga do kalong do but e ga bala khana u Mynsiem kalong Mynsiem ka ba mut ni de bandan ka jing kha ga ba kin jaman sim ka ba kren chi pang ka jing kha pat na ni ga ta ka jing kha arsin but nda habala kha arsin ngi kamot la kha ya no la kha ya brio u bakin jaman sim hapo jo ka do no chini fi idei na ka daw shibun ba ki brio ki balong kristan ki klem da snot ho ne kalong ka ka baleno la da pi klem kha ba pi kren ya ga prthei ga bagan jaman sim la da klem kha fi ang ne rikasi pin kren ayu ya ga rikasi la da khlem khai fi ga yeng jong ki brio ki balong khasi kumno fi da pin kren ga ktin khasi la da fi kren ru kan thlon de na ga daung ga kwa nong fi ga ni ga por ba bi de pin snot ho ba la da fi kwa ban snot ho ki bagan jaman sim pi hab ban kha shaga bagan jaman sim da ga jingla ga bomot da ga jing kha arsin che ga hima ga jong play ma da dien bala kha yo brio da yo ba hi tek tien hadien bala pen kha arsin fi de ga tien ga jong play ba da Mynsiem ko hadien ba pila mat yo jisu bala kha yo to brio ba po jong fi nga kwa ngan ong fi la kha yo brio u bagan jaman sim ha po jong fi habala kha yo no brio bagan jaman sim po jong fi nga kwa ba ngan ong fi uneu brio ba po udan ka jing yo udan ki kmat udan ki skor udan ke shintur udan ke jing perkhan bat nga kwa ngan ong pi men da udan ke Jingiohsngew ngala da ikai gini ndrei mentagasngi namangan poi shi ke Jingiohsngew ka bagan jaman sim ngan hak ban ya lingbai gini ke jing kai se sisen fi ha bala khapat yo brio kamot la kha yo brio u bagan jaman sim po jonki nakata ka daw haga bible khambon lele pin pule yo Paul pin pule yo Petrus habagi tho pule ya gani ga jing tho jonki ki ong kumne tongi ne pule kat tu gat ne men sni tongi ne pule ningkong yo ne brio ba po ngan pule ye fin na ka lenong ka balai jonki Ephesus tongi ne pule ye ga shithi ga jong wapsul Paul sheginong Ephesus na ka lenong ka balai ngan pule na ga khat ka khat sao khat san bat khat mriu ko ong na marka ni tinga pandemel ki kho siu ho pa now bala jer kertangi ki kor baro abneng mar ge khndo ba un ay figar bukum ga ga jing rais pa ka buram jong ba un pen klanye fi bar ka bor da Mynsiem jong ha ubriu u bashipo fi ba un pen klan ong ne ya fi ba de ga bor da Mynsiem jong ha ubriu u bashipo Pipuli ga shiti ka jong ki karin ga ba ar nakalanong ka ba sao ga khat ga ba khan rio ka ong igani gutin tongan puli biang igani wang namar ka ta ngim man thachu la kalong ba brio u ba habar jongi unang jat nang jat ka ba niu bala khana ga do ula nang temen ula nang do jat nang jat pen ban utau brio u ba shapo ula nang shat halagis ngi ka krani utau brio ba shapo
Pipuli ke siti sigi nang rom kala nang ka ba nyau ka de khat ka ba ar pu ar ka ong igini gikten ka ong ngadan ka jing snow ba mo ngadan ka jing kwa ka jing mo ngan puli na gani de khat ka na mar nga snow tan nat e ken haka hukum ko jo blai kat ba kum uta ubriu ubashupo Pipuli yung putra sa siti ke jong o butho ka baningkong nagalanang ka balay tangin ni puli ka siti ke jong putras ka baningkong kalanang ka balay tangan puli yagani gaktin u ang kumni putras hagalanang ka balay ukraini ki kintay wang hagad khat ka balay ki baka jingpin i bhajong kito kan ay baka namlong tang ka bashabar ka jong ka bathan snyo ka badang ki jingdeng ksiar lani ka bakup jan kup heritu ay baka long uta ubriu ubari jong ka donot balapan ibaha bahaga jingpen ibaha ka bamsep ka jong ka Mynsiem bajamnot ka bajajar ka balong khmad ublay ka bakodor pi uang ni henrei tu ai baganlong uta ubriu ubari jong ka donot hang ni pin sesutho bawa absolpol upitras Kikiran buon bahaya sepang nu beriu ubakan jaman sim ubalakha hadian mengi kelaba mot lakha itu beriu ubakan jaman sim hapo jongi bat ndala khayu nu beriu ubakan jaman sim hapo jongi uklung ban haba uklung udan kambanyo sngaw udan banyo udan kambanyo sngaw udan ban dan kren fi dena kita dawa soong ipi gani ka bang kren ipi yang ne kala ban nong ka bakham kan jaman sim ipi Bat nga kwa mapin pala jingmot ba? Nga nuanra kandiat na ubriyo uba uklung badang syukha. Nga kwa nga nang fi uklung badang syukha umla banyo umla banyo sngaw umla ruban perkhat jibon. Ushanya aki way. Shanya aki kimegi kpa. But day na kita kadaw hagaju urukamru habala khapat ia ubriyo uba kinjaman siyam apo jengi. Nga kuangan ang iping ngimla ban yo sngaw ngimla ia gaban yo ngimla ia gaban sngaw thulut hendrengi don kam ban sha haki waipat kibala ban yalam ia jing jingi khnang ban le ayu khnang bangin sngaw tho bakat bangin ang he nginang he agarta hakasnem jong jing ya lenti kalaban long mentale se ngadon san posnem Ndray haga bakin jaman sim kat kum ni brio ba po jonga le singa dang dan tang kumba live post nem la ni tang art post nem la ni dan ki brio ki bala temen re ki dang shu khapat ki la ban de ki dang shu dang shu khulung haga ta rukom haga do pila temen re haga ba kha yo no brio bakin jaman sim le si udang khulung le si udang khna Badai nak terdaw kumba udai usanu nu brio ubahabar haga do kumju ru usanu nu brio bakin jaman sim haga do not jengi But katba uning khulung unang he nang san kataru unang la banyo sngaw katba unang he kataru unang la ia kaban sngaw tho katba unang he katba unang san kataru unang la ia kaban yo nakata daw nga kwa bangan ong fi kasyong kat kum kusnem gerta fi ngan pen fi ko we khot ngam tip la vila ne man pediang ni ne mar kadai ko we nagi jinkran gi jong asu pol ki bakham le singala nganong ki gi bakham kan jaman sim khamri ru haga tin pule bible jonga kani de ge bang snot ho na snot ho bo kren chapang uni ubri bo kan jaman sim haga do no jongo sepule ne ge shiti ka ba ar ki koren ki bo asu pol tho ar koren kalau nong ka bakhat ar tong ini puli na du khat ge bening kong u ong gumne shisha ga de yang ban le thau buram la kam men toy henrengan wan shegi jing itu pau ba de jing pen pau ke jong try ngap u ong gumno na itu yo brio ha ukris dapat bai kata na itu yo brio ha ukris palat khat saus nemenda Laudan hakamet ngamtip ni hakamet ngamtip ubleutip balarongno hadu kabalai kepeneng tinga itu ya brio la hakamet ni hakamet ngamtip ubleutip balarongno ya hadu paradise bat ulayo sngaw ya kiktien ki bamla ya tho ya ki bam day yo brio banito figa ni yo bjilio bhala singam jukhamyo sngaw ki brio begin kran ka ikani ga jingyo ipao go boasu polu yo
Fi da pi puli bnia ye gani halor tong gani gan nongrim ga bang hikai mga menta wang gum ne ngan puli biang ye khat ba wang nga ithu yo brio how kres u new brio how kres u new brio how kres aga jing puli bible tunga nga sngo tho yo new brio u bala khapat u bala penkha u ba don yo jesus christ u brio u ba kin jamin sim u yo brio u ba kin jamin sim po jongo kadang jingpen pau o ba kham krpang yo absu po bau yo u bau la don khat saus nem karta fi ngi la khapat ngim yo ni brio ba kan jam sim ngi don kat no u he kan no jurong kan no ngim yo hari u niu also pol wong wat la ngam kwa bangan le thau buram wa la kamen to ndrengan wan chi jing itu pau ba chi jing pen pau ba le ukraine kum ta na mar nda pipule le jedin ukraine ji pau sha ga do ba unum sngo khrau palat na mar ka jing pen pau ko bu yo uyo ha ka jing yo ka ba ki wai ki klam yo uyo no brio bakin jamin sim apa baula dan khat saus nem but how unio brio bakin jamin sim lau dan aga met ne o maga met uang am tip nama unio de brio bakin jamin sim but uso angi ni kitin wang la rong no usha ka balai ka benang ka upai sha ka jaka ka balong ka paradise but if you pet bahang ni uang no wang ini kitin sengap nganda puli wang balarong no iwa do paradise bar ula yo sngaw ki kitien ki bamla ban yo tho fi uyo sngaw e yo sngaw uni ubrio uba how kris fi de hantang ni pai ge jing e ba ndang ni shakri u play kham tam le le ngi shulong kristan shu yar pateng na ying kristan shu don na ke kambalang shu ong ina de ngi de ki kristan ka tale le ga me pai shinu shunoro hari ka bang kran ni fi me na ge sngi ga sedang jong jing shekri play ke sedang baik na jing kharsin ndala khat la long bani kren la 4 kha kade ge be ba ba ni kren ge bagen jamin sim takadal so dan ge brio ge kren klumar ke bam ba persha wat ge jing trai ge jamin sim khoit le ne ke bam la ban sung thu ge jing mot ge tin ge jong blai ge si kren ben kren persha ge song ge ji kai bakla teng na ma bele nda ha 4 kha pim so thu ye ndala kha parabala kha but parabola don in ubrio bukan jamin sim po kini kibala yakin jamin sim ki sno tho para bukan jamin sim kata kade ke tir ge jong play wang da hagi siti ge benung kong jong ki koren kalana ko ba arbi puli ki khat be khamsadin wang da ka ba ya pershang ya ka ba kin jamin sim bat ka ba kin jamin sim udo ong no wang ubrio ubakin jado sno tho iki ba kin jamin sim yosngew sno tho udo ong rum no wang kalong ge jing be hau balik kalau ke jing be naman 4 kha ne filik keren kum no ye ke bagen jamin sim gi brio ge baklam 4 kha na ka ta daw nga kwa ga nong fi ka baning kong ta ma bang keren che phang ge Jingiohsngew bagen jamin sim nga kwa ba pin tip bagen ge Jingiohsngew ka me dei bagen ge skor to jingi ka dei bat ke skor ka bagen jamin sim jong unio brio u bala khapat u ba po jong fi u brio u ba hau kris u ba wa supolwa takadawngan pen iya fi menaga sngi ni nama ni de bedon kam fitip ke jinglang Mynsiem ke jing shikr blay ke jinglang Mynsiem baro kam shong hang no ke jinglang Mynsiem ke shong bai hang no brio hapo dan gi brio ge hikai palat gi brio menum bet man le kum ta num bet man le kum ta bet man le kum ta bet man bam kum ta bet man di kum ta bet man le kum ta bet man riam kum ta bet man le kum ta ki klems no tho ye ge jing shisha jong no brio bukan jamin sim apa filapin le alot baro ki ende le daw no klung ba po jong fi brio bukan jamin sim apa jong fi klem sab hayo uniap ba ko wis but nda habau ni brio ubakin jamin sim ubadan ha po jong fi usan uhe finlap kabam kedi ke perkhat perdan ke jinglang ke jong ni brio ba bar jingi balong ke do kam don bor namaria ke jingkwa ke jong ni brio bakin jamin sim lala ban penuhun ni ke jingkwa jong u namar ba fi sabayo te minta ke sngi ngan pen fi haka nuguru Jingiohsngew haka bakin jamin sim no play pi haban te baka jingi keren ke jong play u bakin jamin sim
unia keren bat ki brio ki bakin jamin sem. Kata ka dega ketien ka bang kwa bapin de syai kedar. Ublay uday ubakin jamin sem. Ukwa yang bangin mani haga Mynsiem marga bashisha. Fi ina marba ublay uday ubakin jamin sem. Ndau keren ukwa ban keren syau ni brio jangi ubakin jamin sem. Dan ni brio ki ba au try keren inga pishu perkhat da kekli. Piong try keren inga pishu perkhat palat da jingmut jofi. Harikan mau abau blay keren. Uday ubakin jamin sem ndau ukren syau ni brio ubakin jamin sem. Bat lada ukren syau ni brio ubakin jamin sem lada uklung sa. Syak skor baik kata. Lada uklung sa ni brio ubakin jamin sem tu kam dan jingmut. Nama uniu kulung laban snow tu bisa yo iki kulung ki bekha. Bapinda keren ru haba gidang sukai. Jingiohsngew ya. Kadang ke set siapa ki skor ke bapen kelut iki. Kitu ki nerves ki balak ban ai ke Jingiohsngew ke pat sanba. Bat nang tade kata ke jingla ban Jingiohsngew ru kampat long namar balai kampat de ke por. But don't lagi badan ke problem. Haga bagadan ke tit ke set siapa. Kadang ke jingile siapa badang set siapa bala pimpin kuit ba kalaban poisi ke jing bagi numla ban Jingiohsngew. Fila juya yat bat ki brio ki bamla ban Jingiohsngew ba. Baki penkelai ke ege berpikiran ke ege bomdai. Nasi bapin sujat hat kendiat cua bangan poi ke bagan jamin sem. Jingiohsngew ya kawai ke jingit ho. Bagidan ki brio ki nong yau ki biya dia jing dia yau do. Mat kawai na ki para baya dia lang hang ta yau. Kalau dia ke por ke bakan kakhlung. Bat kali kakhlung si Robert hospital lang tayo jial. Bat nda kalakha. Don na ki para nong yau jongki. Ki balik pet. Yai tay khlung jong kita ki jong kata ka brio ko bakha na magide ki para baya dia jing dia yau. Nda ki lek pet. Itai khun jong kita ka brio. Imda day bapa brio. Idei bakham yong, ibada yong shisha. Badatin bagi lawan pet. Kili syong daga taksi na jiaw siya po maukar. Dan sa kiwepat ki paralok, kinong yawhi, kibakwa banit pet itay klung. Ndaki yakendo daga taksi, baki yayat nito, kiya pas. Kiperta ki ong pilawan pen. Kita ki baladap wan pet ki ong hoi. Ki ong ilong kumno. Kini ki ba keren. Ki ong idei iba kamyong kum keteng am. Kita ki paranong yau ki ong ki siya pertana jengay. Si ong idei iba kamyong kum keteng am. Bat baro kita ki balik pet itay kelung ki lengo. Bagata ka brio. Kalik kada keteng am. Bat ka penalut ka tabar khat ya yau do baka ta ka brio ko ba dijing dia ka khada ka teng am ha ka jing shisha kita ki balai pet ki kren da ka ba shai ki ong idei ba yong kum ka teng am ndai khada ka teng am de yong kum ka teng am fi ka jing pom Jingiohsngew ba kawan ra ya ka jing kelumar bat kala ban pen baklalut iki bro ye brio pin kala teng am la da Jingiohsngew ba Takadaw gini gisni bin labba kajing syakri play ka kelumar not nama ki brio ki baklut sudah bagi bom Jingiohsngew bat ki hikai ki brio bat ki wairu ki Jingiohsngew kumta bat nda habam Jingiohsngew ba kelating upload bat ngakwangan ong fi men gisni ai bagani ki kai jogam na gisni kan dai ga bang kwa bagi score bagi jamin sem jobi ki dai ban long clear bagi ege bo play ong ba pin kran ni kata ba pinum misinterpret what is in English what like penkela bakla ya ga Bible namar babishi penkela daga babishi Jingiohsngew malumala pila penkela teng am ngan ong biang kata ketian na kata daw ngakwa aga ni por bangan hikai fi ni ga jingikai baka Jingiohsngew bakan jamin sim kadai ba ublay uday ubakin jamin sim ukran daw Mynsiem khot sha ubrio ubakin jamin sim ubal khapat apo jokhi taka dega bishay kadar but ngan hikai fi men nagisngi kendiat ia ka bakham jeliu lese kumno
iklung ibalakha inla Jingiohsngew. Fi lada ikon jong fi ibalakha ide ban imat bat ide Jingiohsngew. Kadang kaman le tanggawe pimla setia fin halane pimla setia fin le fini le kumnu ru pila pine jarain bat iban keren iban penbien pinumla namara ba Jingiohsngew ba imyo I kamdan jingmat kapa fi don bandan jingket clear itu iklung ba Jingiohsngew gede tanga ko wai nong rim kata gede shubsa ya gejing besa kabadai lada itu ikon jong pi ibalakha ide ban he ban san ba inla Jingiohsngew ban imat ba insngew tho kan ke kamram jong ki kimi ki pa gade be tang ban shubsa ba tangata hagini ki sningem kwa ye ki brio ki be shekr blay bakinde ki khon ki ba anna ki ba duna ki ba kelut ni kwa bagin mi ki kristan ki ba shy ki ba biang ki ba long normal ki ba long healthy ki ba kot ba ki ba la ban yoi ki ba la ban Jingiohsngew u blay u snow tenat ye kata lada day ba u brio u ba hapo jonga ba jong fi u day ban san ba unla Jingiohsngew gishkor ba unla banyo iki khmat ba unla ba un snow tho ka kamram jongi gedai tang ban shubsa baha yaunu brio bahapo ta gedai ke nongrim ka ba kraw palat naga bible dengan pen fi menta gesngi kumno pin bsa baha yaunu brio bahapo knang baula ban Jingiohsngew ya gesur ka ba shai ka jong play de snap ai ka taktian ka jing bsa yaunu brio bahapo kamdai de jing bam ka bangi bam henry de jing bam ka bagan Mynsiem fi namar balapan kha yauni ubrio bagan Mynsiem ru de ka ktinu blay taka daw ka shiti shu Petrus ngaba ka shiti ka ba Petrus utho hagani ka shiti ka baning kong ka jong u ka ba utho hagalanang ka baning kong na ka khat ka bakat no tangini pulin na ka khat ka ba arpau lai u ang no ang habal pen kha arsenipi no sumbai u besep ndre u bomsem da ka ktien u blay ka ba imbat ka ba yaisa lapen karu de do sumbai u ba im ka ba mut da ka ktien ka jong blay ndalapen kha daw ni u sumbai u so ang no hagalanang ka ba ar puli ni shiti ka jong Petrus ka lanang ka shiti ka jong Petrus ka beningkong ka lanang ka ba ar ka ba petengi ka tu ka ktien uang kumno ka khat ka ba ar uang kum ki khonlong ki badang kha to pin kwa hiri ka ba sungur ka dut ka ba Mynsiem knang ba penyo sandaka sya ka jingpnim la da pila mat ba try ulong ubasbun fi ida pi puli yang ni ka jing tho u Petrus upen hang ni balapen kai ngiru da ktien ka jong play bat la daga day ba un sanu no briu u ba ulapen karo ka day be da ka dut ka ba Mynsiem ka ba lang ktien ka jong play naga daga daw nga kreni ga ni daga sngi bangan ong fi la da pila kapat la da pila piang yu Jesus Christ bat pila karsin pila dan yu briu bakin Mynsiem po jong pi but hadirin bapila don ni brio bagan Mynsiem po jong pi hap ban da pikir bah ba pi don ga jingit kle ban le yu ban bsa bah yu no brio ba po namala da pi bakla ka rukom bsa un kala anna un kala kelut un kala matla un kala long dal unom Jingiohsngew erwe nada taga daw ngayo I bagi kimegi kapa kita pikir bawa la dagi dukat nungan nuru ban ai ka bam ka ba khot ka ba bahaya lagi jong ki klung ki bagi laka haga bakin Mynsiem ni le careless ni le klema kore ne ngim ju perkat ba nda din bala kala ka ba mot ni bsane minu briu ba po juni dagi ktien ka badai teng ni ai dagi ktien ka bam dai ni snap tin ka jong play ka ba bakla fi inda pi puli na ka ni ka shiti ka jong Paul siya ki Kolosai kalanang ka ba ar ka khat ka ban riwang na mar ka ta kum mapila pdiang yung Chris Jisu bo try kum ta tu yad ho
bala pensu thiet ipi bala yai te ipi u bala pennet scam ipi ga jinget kum bala hikai ipi kan pi de roi ker hai hakada ga jing aingo kum bala hikai pin roi hakada ga jing aingo komot habala hikai ka bamot ga jing hikai ga kren ga jing besar pin roi pin he pin san uso angum no khat beprao to sumar pi ban yo ban dan ununu uban rong luti pi de la ga jing stan pertai de ga jing shukor bathala kat bakum ga rukam pateng la pateng gi brio kat bakum ga jingi kai jong ga pertai tik kat bakum ko jong ukures takadaw na so ongi piba hagini gi skingi klemakor ni snap palat ik begin jabat happy pack palat ik tu YouTube channel ki pa pen penting fi ka ga vaccine batai pi lot ik pi sai le dia de ka ik utu pri ba po jo pi un yap la pi ai ka long ka ik besmeel when it pi un dan ga jaka ka ba un yap tangan un yopang do bat nga kwa ngan ong pi na ga sni pen million ben sai u brio ba po jo pi da ka jingi ka iga bakat ko mu Jesu Christ what snap palat ik ngayo ni si brio layak lumar layak snap ik jingkren ng brio gi parang ka ba edit bon rukom ka ba edit di rukom ba per pen i gi injection pen i gi brio gi be yap pen i gi brio gi be ngakwa ka pi kentai gitu kiara gitu namar ka kta ya u brio u bakin jamin sem apo jovi la da bisa palat di gi pimi yang ne udah ayu ko mo sumar pi yo don no bandong lu ti pi de jing start bertai bat de jing syukur bathala kai kata ka bomot ba hagi ni gisni ni ha angta bat salap ba pi sayo i gi brio mentangki khon gi ti gi ba la shakri u play ki ba khapat bagi yat pat bagi le klumar ge jing em namar balai ki sai la di de kim tre ban pule ba ai ga bible kim tre ban pendret ide de khmat jong play ban snap ik tim ge jong play ge bedai pek bahaya gini ke bang hikai mentas ni hato ka day ne ya namar u absut merbrang Petrus ukuran u Paul ukuran baga day ni ban besaba inu brio bapa bangila bangin yoi bau nu brio bapa jengi udon gi skor udon gi khamal udon gi jing sngat ho baula ban sngat ho dengan pen i fi ka banung kong la daga day ba phin pelong inu brio bapa ba Jingiohsngew ka kamram jungi gadai bangin pesaba takadaw fi ui belenga keren kan ni nda dai banga kwa ba ngan syukuran ndrega dega jingkir kli wala nga bon kam kat no wala nga don ki kam ki banga haban lek ngan haban ki tang step wat ban keren ni kitin ke job lai na mangam kwa ban na mga tip dan si bon ba ki brio haklang ga riga si ba jantia ki ba yo ye ga jing besan lengba ini jing persang iberit chawa bat kapa penmentoy ya pi mdai tangi ge jinmon ndrai ka penmentoy yo no brio ba po uba lakhan no blai tanga kwa mangan ong fi ge ni ge por ka ba ngakwa ngan pen fi la da pi saba un he unsan fitip kumno ngi bsai no brio ba po hang mi ngan yalam fi shi ko kham kan jaman sem na mangan ang don por sa khndiat minit fi da pi puli na ge bible uni de brio ba kan jaman sem kumno tharai uniu brio bagan jaman se munsan pet ka ong ini gikten ngan pule asiga ne ka kham gi ka to ni rengan pni fi no bible haga shiti ko jong wap su paul shigi nong karen ga benung kong kala nong ga bakhat sao snapu ong ya ne gikten naka tong ini pule do khat ga benung kong jong kala nong ga bakhat sao snap ngan pule ga to ya be phi shigi ne ga jin la kum taru to da kwa hiru ye gide jing ai bagan jaman sem hendai kham tam ba pin yo ye thulpa namar uta ubakren da gathlit bamte kren ha gibrion rehaw blake namam dan way busnotho rehaw Mynsiem ukren ge jing mayan hendai uta ba ye thulpa ukren ge brio yakaban tay yakaban pentengan bat yakaban hikairu uta ubakren da ka tlit bamte ngakwa finda mak bai taikten batba uta ubakren da ka tlit bamte lani ubakren tlit utai yala di uta bai thulu pa utai ga balang ka ba ubakren tlit utai yala di
utai kum no yala di namar ka jing du white le kadai ka kentien ka jong Mynsiem khoan kadai ka kentien benang ka jingmut jong ni kam snow tho ki wairu kam snow tho ka daw sami ki brig be kren ben namar ba ki ong ki kren plumar la ni ki kren persha ki jing du white le namar kam snow tho ni nong rem fi uba yetholo pa utai ka balang nama kuran na kaktian ka bangi Jingiohsngew la nang idana pa ka ginseng be kren ka sila daw yetholo pa ka si bro ka yata ka rapa ka tay ka balang rei uba kren hagi tlet bamte balay la ong ki tlet bamte teng teng idang yakwa tip hi aba ong tlet bamte ka jingmut jungi kam sutho Henry ka Bible kong utaw bakren da ka tlet bamte utaya no utaya la de nga kwa e ka taba pin shoy umtaya ni no la nga tuai tlet mga kamtay fi ka taya nga balay ka taya nga ni thuy fi uniu brio ba po udai ubadon ka sintur ukwa ban kren kren daga kasi daga ktin Hindi daga ktin China daga ktin mo daga Urdu daga mo kren daga ktin English kren daga Spanish uniu brio ubapo jongi ukren tangkawai ktin kataga dai ka kentien ka bayo no Mynsiem khot bat kataga dai ka kentien ka bangi kren ha kita kitlet bamte Ubriu uba duai tele kambun sini ke jing duai tele ke khamdei haga ba marwai ke khamdei haga jing duai ke ba pi sai ke khamdei hayeng haga jaka ke ba pi duai ke ta ke jing duai tele ke kham ye dei let's see ke kham long personal ke dei ke ba long private ke dei ke ba Yadai tang shimet kabak pihap ban company jingmut haladi shimet naman na piduai tlet ka jingmut jong pi kam tre kam say so kat ba how Mynsiem pi krene ka jingmayan jong play but kabang a shy ka darang ni ka ong ba uba krene ki tlet utay yaladi habang yaladi ka dayo no ya uni ubriyo bagan Mynsiem po jong ni nagataga daw lada pila priang yo Jesus Christ la khar sene fi lada pila priang le yo Mynsiem ko fi de bin la man duai tle na maka jing du wai tle ka de ga bay rap ye fi ba pin ye kren ba du play pila pin ye kren ba du play ye gidu kom ge ba pair na marka jing mut jong vi kam la man sno to ndrei how Mynsiem pi kren ni jing mayan on ga Bible fi ukhlung ubam ju yo ban kren sandro koy nung kia hari ukhlung uba yo ban yam uba yo ban kren uba la ban kren finu iu nang he nang saru nang koy nang kia nak ta daw la pi kwa ba jinglang Mynsiem jong pi kan de ba koy ba kia pi day ban pen millennium nu briu ba po jong pi bu day ban kren bat la daga day yo nu briu ba po jongi bu day ban kren ka day tang daga jing duai ka hagi we pa git le bat la ngi kren da gitle da bat bai ga tin ka Bible ka kren shai ko ndan basnel tho wait ma piu ba duai ro pim snel tho ki briu ki ba yo snel kim so tho tan nai prashang so tho hang ni nga kwa ba fin pentri ka mi ga jingai ka ba bleu la IAP ba ba pi kren de gitle ngai bet ba u blei u ai ye kita giktia na ga do not jong fi ba fin kren de ga jingai na mar ga jingma ta pi kam so tho ka teng da pi perkhat da khli so ba kren klumar reken mau la da pi kren pat da ga jingai hadian ba pi duai ko mashikan ta da ki we pa gitle fin lap ba ga jingla Mynsiem jo pi kan ni per fin kham shai ki khmat ba pi puli ga Bible fin kham so tho tim ke jong play haga bagan Mynsiem balai bising to na mar ka jingkran to le ke re ba pitay yo to brio ba po u kham shai u kham sing to u kham yo I na ma ulai ban kran bat la da pi kran ne pa ke thule fin yo I pitay yo to brio ba po bat na pitay yo to brio ba po jong pi usan u he bat da usan u he ki score jong ki shai bat nda ki shai ki score fin lap Jingiohsngew no ta daw jing duai tle ka de ka wei ni ki lat ki bangi yele ban tay ni brio bu Mynsiem bangi la ban le yu bakat bu nang he Jingiohsngew shai ka dar I sur ka jong pa jong ba bneng ta du play na kwa man da sngi ma nong fi ai fin san ai fin rang ba ai fin besa ba ni brio ba po ba bila ban Jingiohsngew
Ia ka sur ka jong play ba kan jamin sim. Un kren sipo. Pi kwa ba ni ai te ka jingai jong fi ka khoi ka khamat jong play. Pi ha ba ni ai duai au Mynsiem khoi puli ka ta. Ha ka shiti ka jong juda ka dan tang ko ka lanang. Puli na ka khat ba ar po. Ong ko heba ye. Pi ni ai te ka jingai ka khoi tam jong fi. Da ka jing duai au Mynsiem khoi. Kum nu fin duai au Mynsiem khoi. Ka jing duai ka bau Mynsiem khoi ka dai. Tang lang ba ka jing duai ha ki ba ki thale. Daga daw ka shiti shi ki nong rom ka nong ka pra khat bar pun de ko kum ju de. Mynsiem khoi u yarap le me ka jing tulat chungi. Ba ka ei ka bangin duai ngem tip shu ka ba kum ka man ka jong play. Henry uta Mynsiem. U ba dana po uta briu ba po chungi. U ya sai. Ha ki jing od hir ka bamla ang shu. U tip ya ka man jong play. Nama u ya sai. Na ka benta ki riu khoi ka ba kum ka man ka jong play. Kani ka jingi kai le si ngala nong khndiat ka kham jleu re le pi kwa ban yo sngew no trai ka Jingiohsngew ka ba kan jam sin kan mau ble unum krenshu khambon sin da sur ka ba ktin khasin da ktin English re ha bo ble de ba kan jam sin kuren da ka ba kan jam sin sha unu briu ba kan jam sin bat ka kamram jingi ka dai bangin pin million ban snap ia ka sur ka jong Mynsiem khoi shau nu briu ba po ban ngai kini ka jingi kai ka lai rap ipi dan ka jing angnot ba pinyo mat ia ka jing khar sin dan ka jing angnot ba pin tikina ba ha ba pi pidiang Mynsiem khoi ba dan ka jing ngai ru ba pi dei ban kren ai pa ke thle namar ka ne ka tei yo briu ba po jong fi ngai pila shai ko ble shibon ba pi snap ini ka jingi kai baro but menta ka singan duai ba play un hikai shishu fi wat ngan duai ru wat ni ka por la da don preng jo fi kwa ba ni o pidiang Mynsiem khoi fitip ka jing sliang ba ka jing jo fi kan pelong ba fini o pidiang Mynsiem khoi ngan duai ma da sni tangi ni duai no aga ni ka por kopa nga yang ni a blai nga ai ngo ye me kopa aga kerteng ka jong Jesus Christ ngayo I ken try a blai jonga bakani ka jing kai ka don kam palat yengi aga ni sni a blai be ye namangi kwa bangini o sngew Pangitip pa malang blay ba kloy ka ban crenching malagasni. Banaba me kren gentro mem crenshu tangda ka bagsur ka bang ilaban yos ngaw hagi skor do jeni. Hare me kwa ban crenshu nu briu bal khapat apo jeni. Na dwai ku pa yi ka ba men plague skor bagin jamin sim jeni ni briu. Bakila ban yos ngaw kat kumunu briu ba apo jeni. Ai begini yo pediang yo Mynsiem khoi kat banganang duai ni aga bor jome gan hiar lor chunki I go try begin la iga ban kren wat par haki be pegi tlet ken try badaga jingat na kren nang ne play wat lang am yo inga net ken try bahaga ni ga por play habang duai nga play do je ga jingpen sle badaga jingpen dap ko jong Mynsiem khoi pelong ini ke brio bagi laban IT le debat ban piang ye ki we pegi tlet bagi laban kren daki tle knang bau briu ba po joki un laban san mo Jingiohsngew ai na me try ngada aingo e me na mga tip ken try kali ga jing duai ba ni ga jing hikai kan ya rap eki begin laban Jingiohsngew khamba na me try nga ai lut shame ga buram ha ga kerteng ga do chi sungi duai amen but amen ku bless you